UMNO kari Iran Wadhadin Baunil Supreme Leader Jongka U Ali Khamenei Ulayap no Hanrei kadang penklain banyele ya kene ketma hagene ke por tungin yok menyepet banga ya kene ke benta kublai shibun parlok bapila pet ya ke video hagene ke channel kabangi ai kerteng kasi infotainment bun nangi bat ki parlok jongi ki perkat habalayap U Ali Khamenei laneu tau Supreme Leader jong kari Iran kan salong kari kabamdonong sensyar lane kumba long hakikat tu kane kiri habamdon nunong sensyar ka syaidmi ka jingya kurmar haga bedai bat ka sorkar kami kata ka jing thut na kaliang jong kibor sipai ban yele ya gatma lane kano ka jingyale bat ting habamdon kita kinong yalam lane kita ki leader wat ka sorkar ru bunsin ka hap bat ka kelon no Andre bangi pej pat ya kalong kaman ha Iran menta ni i bakini kijing perkat baro kilong kibaper namar ka Iran kadon dagawai pa karukom ban penjat ya kasensyar kadar hagane ka por tungin yok benya pej kam benya ya kane ka benta ka banengkong ka dai ka sistem kane ka sistem ka badon haki kang bawat lada u Supreme Leader jongki ulayab ru Harai kane ke sistem jongki ban sensyar kadang imhi hagi babun kiri kumbanga ong meneh ladau nong yalam laneu leader uyap no kampun sinhi kari kadon haki jing kurmar jingmut namarba bantau sorkar ru kasaja Handrei ha Iran kadon ke constitution bagi la penkre naga benta kane lada jia kumno bau Supreme Leader laneu tau nong yalam bahakli du jongki uyap no kila don ka sistem bat kata ka sistem kalong kumne ladau Supreme Leader uyap no ka kenhun bala tip kum kata ka Assembly of Expert kanjit yau nong yalam bat themmai bat kat bempat depjit yau tau nong yalam bat themmai kandon kane ka temporary leadership council kaban sensyar shipor ha kane ka ri hangni ngis ngutu syai ba nakaliang jong kari Iran walada kadon yau tau Supreme Leader hanrei kala de pen kre naga benta kanu ka jingja lada jia yau tau nong yalam jongka ka benta ka baar ka jingklain bor jong kane ka kenhun sipai ka bakila tip kum ka IRGC lane kata ka bagi khot ka Islamic Revolution Guard Corps kane ke kenhun kadai ke kenhun sipai kabadon borba hapo jong kari Iran namar kane ke kenhun kadai ke bapej ya ka sensyar kadar kapej ya ka yok ka kot ngila ban ongru kadon ya kata ka pisa tengka kalong kabadon bor ha ka bedai bat kine ki kam misail hapo jong kari Iran kapej ya ki drone bat kine ki kenja cyber baper hapo jong kari Iran hangni ngis ngutu syai bakane ke kenhun kadai ke kenhun ka baklain borbha hapo jong kari Iran kumta wadlada u leader jongki laneu tau Supreme Leader ulayap no hanrei kine kidang yo bo ban penjat yeki kam hapo jong kari jongki bad wadlada u tau Supreme Leader ulayap kine kidang ban rai ya keno haga bedai bat kane katma ka benta klai ke Iran kadon ya kata ka sistem bagala banjit klem da penslem yau tau nong yalam batamai jongka kani kalong ban pen state ya ka kam ha ka bedai ba ka sensyar kadar kenang bakan long ka jing singai na ka benta jongkari jongki hakini kisngi habangi pej haki khubor kidon ki baong bak kila debjit yau neu moch taba Khamenei ukun jong Ali Khamenei baun long unong yalam bat thammai jong kane kari laneu tau Supreme Leader kane kalong kumshi benta baka pha khobor syaka perthei bawat lada unong yalam jongi ulakat no hanrei kasensyar kadar kadang scam hapo jong kari jongki kabenta kabasau kane ka jingdon jong ka thma kala ban pen ya teli yeki katto katne kham tam kitu ki bala mat dia kata ka jing ngusi nagi bahaying hasem jongki kidon ki bala bitar ya kene ke jingle jong kini kiri ki bawan banhiar thma yaki kumta kidon ki bahaga jaka pakin sange hanrei kinang dom bat kinang bitar ya kene ke jingsha hiar thma
kumjuru ngi i ba ke Iran kadon ya ki kenhun ki ba kershan ya ka negeri Lebanon, negeri Iraq, negeri Syria, negeri Yemen. Bat kumjuru ngi i ba kene katma kamdadai tangkatma hapdeng jongki ar laiteli kiri. Harengi i ba kene katma kala spread hagi benta jongka Middle East baro kawai. Badha bekut ngi sengutu syai baha Iran lada kimdon yauta Supreme Leader jongkiru. Kidon ya kata ke sistem, kidon ya kita kibor shipai. Bat kidon ya kata ke sistem bagila banjit kelai yau nong yalam jongki. Kum tawat hapdeng ke jingdu jongki yau nong yalam jongkiru. Ngi bagane katma kanang jur hapdeng jongkine kilai teli kiri. Parlok lada pikwa banyo cingtip sibun ki haka berdai baki ki bajia haka pertai sngop ha ban comment bat subscribe ya kane ka channel kublai sibun ngin sa kendu pat haka wai ka video